Kinohikai ka school SSA hapok lamar meklia SSA School Association kila sngeu kumen ba sngeu hun ba ka umsep ba kila yakhun ka seu keliang ha ka ba ka soka khadu khatwai ka penkeu ya ketulap bat penskem ya ka kam jongki si benta ban penbena paj ba halkani ka soka kala penlong ya ka program ban pelaj paj ba ya ketulap thmai ya kinohikai SSA bat food teacher hamadan student jiao shillong bentak sngi ha ka ba umtrang ba ka jela kondat ke sangma usembut chang ba prestun tensong menteri ketanat puri putih ba la kemen dumboi nologi wei pat ke awan ban pendon buram ya kani kesngi Ramadan student jaya ka silai smam na kino hikai school SSA mentak sngi di belawan na keleng ki jaka jong gejala siakan di kepukuram bahwa penbek kerpang da kesoka Habakren bat ki katu kat ningut kino hikai school SSA ki apen pau ya ka jingkemen baka soka ka sngap ya ka jingdawa jong ki hadin bun snem Om tang baka penkeu ya ketulop thmai hanrei ka airu ka jing perskem ya ka kam. Kini kino hikai ki ai khubrei ka soka MDE tu ka brasim ya senjam ka wanra ka jing kemen ya ki katkum ka hok jongki. Ha ka juk po ka kentu ya ki para no hikai bakin kit kia ya ka kam kumba ka soka ro ka sim kia ban penbek ya ki jing jongki bat kil ong balada don gitu ki ba ai wai pateng ha ki wei ki breu ya ka kam no hikai ki dei ban sa nge no maldo. Kidon kumba khasan haja ngutam kino hikai school SSA kan thup bat ki food teacher ha ka jala barok ka wei ki bra yu pediang ye ka tulap thmai na nu mtau bana yayong ajar aphunri Ngau ba hadin katos nam ni asapa tinggal ayo kani tulap nak sngau hon ya aingu ya ka aingu yu blay bola ai bola rap le lamba jo blay binga yo kani kalat bat ni ayo ya kani katulap bat ni ai ku blay di sarkar bawa bala penyo la pensih pen ulong ya ke ba e ka association ketemu bat iki berkhoi ni ai ku blay ka sarkar khatam ya CM jungi bala pen ulong iki kam iba ka ba ke iki no hibe SSA ban food teacher gila ang latrang lagi senam abun senam tak ya pa dia cepang tu ya roy de pakat long nila yo laslam untuk tapi nila ni hun hi ini kerpat tu ya kasarkat bai karang perkat tu ini syakmat ang ni syakmat ya menta tingi ni snuhun ni snumia tahu benar menta si hila yo la don ni la yo ka check paycheck kato kanu ingot kino hikai kila yo ya ka paycheck tas ni ini si hai si transfer ni ma menta kasi hila transfer ka person dia ngamlang batai feedback ma kata ye person ngamlang batai ra kila ada ini ka pay structure tu kila pet ke bang tak percentage ngamlang dapat naliang jong aku ada don kum kita kino hikai ke baking sting ya la ka jong kam kira tempat iki baking semua bancung kia ya la ka jong kam ka balpan shat hangi kum kino hikai ide penkim kia iban kalau nak ni hapat khat ya kalau jong kena nama kimi ba jong kena la shangya ahi kino hikai bat kum juk sarkar kala shangya ahi ba kum nin yalam ki khun makilong kalau ti kena kalau ke jungi ya nak tak kadang ngak tentu iki kino hikai ba kingsting ya la ka jong kam ada don hitang karpat ya pi sing kia ya la ka jong kam banwan shala ka school ban hikai hok ya la ka jong kam ningkong nam sha mo maso kamen namar ba ublei la don kat bat ni kijing ya denti ka jongi kum kino kai SSA kam dak ai board kam ai boy uti bana jrong thangi nam la ban poi hakani ka sinjam ka ba hakani ka snam arja apun rio ka ba habangi la yaso kat tu kat ni benai sepang kan ka tulom ni nyim dapat so scam ande hadien ba bila i kani ka news minta shitayo bagi sadan kani ka ceremony na minta kani ka pay structure thamai ka jingi nila dap de ka jing kemen ka bakrau ba ublei ula shashko de ka jing duai jingi kino hikai khat 8000 san spa ngut khat 8000 san spa so khoi ngut kino hikai but ni da ai ka jing ublei ki minister kani ka government kaba kila shashko ringi isar lumbui i lakaman ki secretary jongka education ki ba klem da nyo kerteng ye ki hendre kila ai ka kti ka mon ka diang yang ikum kino ka SSA bangin pendap ki shibun ki benta jongka education bat ni kermen bakani ka
kajing ai kajong ki kanam long tang bangin yo kata ka kamai kaji kajong ni hele hikermen baka education in yo kata ka good education quality bangi kum ki teachers SSA habangi mi nakani kaji lang nilai ki school ki jongi nin treasure bakan kio kata ka literacy rate kajong kan kio ka education nin yo ka best nam taki student kajong ai ko shipot halor gitu kinohikai kiba dan mah ndai na baro lesen naka 6% jong kinohikai SSA ngala ban ong ngida diaw nama dan na pleng kijong kiba ting kim la ban poish ki school kidan lagi jong ki business lajong tingi kerpat iki bamakir nang hanang ni syakmat ko makasorkar kalapan pau ka da ka tough decision kilo ang mene ko mang sar konrad baki decide ikan ni bang ai kata ka pay structure ikan pat iki kum kinong hikai ro kide banan ka da ka jingkit kle ka responsible as a teacher mo bangin late no shiki school ki jongi pendep baka kum bangalo ang naswa baka bangin yo kata ka good education baklem ka jing trish tong ka jongi kinong hikai kamot kalawe bajong kari jai bandri jong kami khalai kan poisi namar I hap pet show you kena mo as a student first te kum ka jingkit klik ka jong gino hikai ba ni kerpat ikitu gino hikai makin sobha ban mi syakmat makin let no syiki benda kabala ben shat eki ni kum nong lam jong ka session kum vice president jong association ni pon kong sam po ka ting sangu ya ka sarkar MD itu kabala sangat ya keting kerpat krit ka jongi bat kabar ni kum kino hikai mde tanga vice president hamde baro fa kino hikai ro ngatra ke dan kabi keju ka ding singo ya kan ke timpi ke ki tulok ka sarkar ne ka scam ka service jongi senlang kalong ka bakrau ne ka bangim la men pos khmat brun ne khmat ka sarkar mar ka irap ngi nadu ka lawe jongi ne ka lawe tu kino hikai ba kum nokti don kini kisi bala deb don kino hikai bala siu ya ki we pat ki ya ki we pat bang hikai ka chaka jongki le sei kani ka de namta kada ka jing sio ka jonga kai marwe imar ka de ka namar imar ka na ka tulop berit pala ka tulop ka mendap mendap ki jing kesem ngatra ki ai belai ki we pat bang ti yele de pat ki tri ka we pat trai hakane jing pek ka jong sokar kala ji trai kane kalau ta daw ka kiu ka tulop baru imat nakane baka jingrap jong sokar bakino ki kai kinwan ha la ka jong ka kam jong ki menteri hok ban 3 minute kam ka jam jong